Ki pulit ka Jowai ki la ïoh ban kem ïa lai ngut ki nongtuh kali hadien ka jingïoh kyrrup ïa lai tylli ki kali ba shah tuh na khlaw ha ka thaiñ Demthring, West Jaintia Hills, ha ka step sngi Thohdieng. Halor ka jingtip ba thikna, ka kynhun Special Cell ka Jowai DEF hapoh ka jingïalam u Additional SP Jason Myrom ka la pynlong ïa ka jingkynra ka khlaw Demthring bad ki la ïoh bat ïa kawei ka kali Alto K10 ba don bun ki tiar kali. Ka jingtohkit ïa ki briew ba shong ha ka kali ka la lam sha ka jinglap pat ïa lai tylli ki kali ar shaka Yamaha Ray ZR ba don ïa u nombar ML05 V 4471, ML05 Y 5008 bad ML05 AC 0799 ba la buhrieh hapoh ka khlaw. U Superintendent of Police ka district u Jagpal Singh Dhona u la ïathuh ba kine ki lai ngut ba la ïoh kem ki kyrteng u Jopparson Srabon 24 ba na Thangraiñ, Meshanki Langstang 22 snem ba na Thangraiñ bad u Paul Mi Sungoh ba na Nangbah 22 snem ka rta. U Rabon u dei uba ñiah ïa ka kali Alto K10 khlem ka nombar plate, katba u Langstang uba shong lang ha ka kali bad u Sungoh pat la shim na ka khlaw ba marjan ka thaiñ Demthring, ka jaka ba la buhrieh ïa ki kali ar shaka. Ha ka jingtohkit kine ki briew ki la kubur ïa ka jingdon kti ha ka jingtuh ïa ki kali na ka thaiñ Laban bad Jhalupara, Shillong, ong u SP. U ïathuh ba ïa kine ki kali ar shaka bad ïa ka Alto K10 ba la pyndonkam ha kane ka kam bymman la kyrrup noh da ki pulit bad la wanrah sha Jowai Police Station ban ïoh pynlong shuh shuh ïa ka jingtohkit.